Ki bor ba pynïaid ïa ka Shillong Municipal Board ki la bthah ïa ki driver taxi Jaiaw naduh ka 18 tarik u Nailur ba kim dei shuh ban pynïeng kali ha stand taxi Jaiaw kaba don ha Motphran. Namar ïa kane ka jaka yn pynpra noh ban tei thymmai da kawei pat ka jaka ïeng kali kaban ïahap dur bad kata ka Smart City. Kumba la bthah ïa ki ban ïeng lain bad thep nongleit nongwan harud surok, ha kaba ju ïeng ki auto lai shaka kiba kamai sha ka thaiñ Mawlai, Lawmali bad Jaiaw. Ki nongñiah taxi kiba na ka liang ka municipal, ka dorbar shnong Mawkhar, ki la ai jaka ïa ki ban ïeng lain harud surok marsyndah bad kane ka parking, namar ba ym don jaka ïeng kali shuh shawei. Ki la pynpaw ba lehse ka lah ban wanrah bun ki jingeh na ka jingkhapngiah ha kane ka jaka, hynrei wat la katta ruh ki la ong ba ki shaniah ha ka jingpynïaid bastad jong ki pulit traffic kumno ban leh bad ban ym thut ka leit ka wan jong ki paidbah ha kane ka jaka. To ba ngi i ba na ka liang jong ka municipal dei ka la mut ban shna ïa kane ka jaka. Te phi kum ki stand motowar kiba shah ïeng ne stand Mawlai. Te naduh lano tharai ba kin ym shah shuh ïa phi ba phin ïa ïeng stand hangne? Kum ka jingbthah jong ki nongïalam jong ki nongtrei na municipal. La ai jingtip ïa ngi, hawai la ka por mynshuwa la ai ka jingtip ïa ngi ba kan hap ban pynpra noh ïa kane. Te na ka liang jong ki, ki la khot ïa ngi ka meeting ban ai noh ïa ka jaka shawei pat. Te halor kata, baroh shi katta te ngi la shu ap tang ïa kata. Te mynnin ka sngi hi ngi ïoh jingtip biang pat ba na ka liang ka municipal ka la dep kan khang noh ïa kane ka jaka. Ba la duh la sngi Monday ka mut ngi hap ban mih noh na kane ka jaka ba ngi ju ïeng barabor. Te shaei pat ki ai jaka ïa phi ba phin ïeng? Na ka liang jong ka municipal bad ka dorbar shnong Mawkhar, kum sosun ngi la ïakren bad na ka Lumdiengjri Police Station, traffic branch, ngi la ïalong meeting shisien hangne ha Mawkhar. Te na ka liang jong ki, ki la ai ïa kane ka bynta hangne. Naduh nang, naduh kane ba la, naduh kane ba syndah jong auto, ter ter haduh te hapoh ba mih te ki la Jaiaw. Syndah bad ki auto to. Te ki kali ban thep passenger hi kan long beit na te jaka ba ki mih kali Jaiaw mynta. Te kiwei pat kali ba ap kin ap shane, shane shadien. Ka long. Te hato kane kam wanrah jingeh ïa phi tharai ki driver taxi namar ba ngi kan don ruh ka jingdheng kali tharai? Ka jingeh te ka don beit hi namar kumba long hi baroh shi katta ruh kumba long mynnin mynta ka jingblock hi ka don beit kumne hi. Te hynrei ba ka jingblock ka long, katkum ka jinglap jong ngi kaba ïaid man ka sngi. Dei na ka daw hi kaba na ka liang ka tnat traffic kam lah ban pynbiang ïa ki briew te ha te point. Namar katei hi ka point ka dei ka point kaba long paidbah bha. Ïa kaba haduh Mawïong, Mawlai, Mawtawar, kine Jaiaw, ki kali ba hap rung nane ka jaka. Te hynrei hatei pat ba bun sien ym ju don briew. Te na ka liang jong ngi ruh ngi ju kyrpad hi shatai shapoh Lumdiengjri Police Station man ka por. Ngi ju ïakren ngi ong ba bun briew lem sa hatei ba kham, ban kham ïaid ka, ban ym kham ïaid kali ka ban ym block palat. Namar ngi sngewsynei, ngi ruh ngi duh kamai, ki nongleit nongwan ruh ngi sngewsynei. Ki shong ha kali jong ngi kano kano ruh poi, ki mih na ïing 8 baje ki poi sha ïew 10 baje ka long mynta. Te na ka liang jong ki ruh ki pyni pat ka jingeh ong bym duna briew, bym don briew. Te sha na ka liang sorkar ban ha jingduna jong ki briew te ki bun ki khun samla jong ka ri Khasi mo, kiba bym don kam bym jam kita ka dei, ha jingshisha ka dei ban buh ïa kita mo. Dei ka jingeh ki kata bym don briew man ka por shi man ka por. Ki don ki briew ki la wan shipang arpang ki la ïa jah noh ki kles ki phah duty noh shawei shawei nga tharai ka long kata. Te ba na ka liang jong ngi hi ba ong ban kan don kan block kan block ïa kiwei pat. Halor ka jingai ïa ngi kane ka lain nga tharai kam nym don hi ka block namar jaka ba ngi thep passenger kan long ha ki jaka ba ki mih kali Jaïaw. Hato kaba long free beit ka jaka, te hato hi ngin ïoh ban thep passenger. Te ngan pynwit hi ruh ïa kiwei. Bad na ka liang jong ngi ryngkat bad ka dorbar shnong bad na Lumdiengjri ngi ong ba la ngi la kular ba ngin buh hi bad uwei u briew ban pynïaid ïa ka kali. Khnang ba kan ïaid beit ka lain jong ngi, kan ïaid hi ka lain jong ngi, kiba ïaid running ngin ïaid beit kumto ngi. Phi lah ban ïathuh ïa ngi katno snem phi la kamai, sdang ban kamai taxi? Phi la ïeng baroh shi katta long phi la ïeng stand beit hangne ne kumno ne? Nyngkong ngi ïeng nangtai. Nangtai na khmat. Police ïeng lain shane hangne ngi thep ha khmat ngi ka. El shane ka, ngi ka bati tiar lai. Nangtu ngi wan pyllun, pyllun pat ïa u Motphran. Kum ka phah ne ka police ne, police kan ne. Te hadien katu ki la dep kane, te ngi sa wan ïeng. Ngam kynmaw ki snem eh te. Te mynta ngi i, ki la mut ban, ki ong ba mut ban pynpra noh ïa kane dei ban ym shah shuh ïa phi ba phin ïeng hangne. Ka dei ne ym dei ne? Ka dei. Tang ba ki la wan na ka liang jong ki police department, na ka municipal. Kin ai jaka na ïa ngi sha syndah jong ki auto. Ngin thep syndah na te khmat Indian. Kane naduh mano, naduh lano kim shah shuh phi pynïeng ne? Naduh sngi nyngkong. Naduh sngi nyngkong kim shah shuh. Last mynta sngi. Okay. Te kane kam buh jingeh lehse ïa phi namar ba ngi i ka khapngiah ha ka surok, phi hap ïoh ban ïeng jaka te shapoh surok. Kata lei ka la khapngiah lypa te ïeng sa ngi sa te. Kan khapngiah ym dei ngi mala mo. Sa te la jynjar lang hi baroh khoit. Lagi nongïaid kjat, lagi ngi kali ngi la jynjar. Te ka shong ha ka jingstad jong ki traffic police te. Namar ki trei hok, ki leh ban pynlait. Te nangta kham suk mo ka lei ka wan. Te na ka liang ka police traffic i da ka leh kumba leh kumba shi katta te ka jingjynjar ka la pa. Yang ni na na tu YMCA di yang server. Haduh hangne. Khmat jong ngi, jaka ban thep bynta ka, ym ïoh shuh ban ïeng shapoh, ban ïeng shabar. Te, phi kamai shano shano nang kane ka stand? Nangne sha Jaïaw bad ka Lawmali. Ngi don na ki juh ki briew la juh. Nang don ba leit sha Lawmali, don ba leit sha Jaïaw. Ngi ïeng ha ka juh ka jaka pat. Ki ïoh briew shuh, ïoh passenger. Ki tip ki mut shna ïa kane? Tip ïa kata te ngam tip. Kum ïa sngew ïa tip khana. Ki briew ki ong ka parking lot lane ka kane complex. Ynda la dep sa ïoh rung biang. Te ki la ong ne em lehse ban wad jaka ïa phi shano shano ban buh parking lehse katba ym pat dep kane ka jaka? Em, ki khlem ong ïa kita wad jaka. Ki ai hi ma ki ha te surok. Ïa syndah ba ko.